Hanin kesngi ke kenda terik mawing ar jarupsan kajengi kan ad hapding ginong snong jong ki ar teli snong harvest karbe anglong tapat jong ka Assam bat ka West Jaintia Hills lapangap jong ka Meghalaya hasilan teru kaput badon jengi ka ja hapding kini ki ar teli ki jaka layathu ba weurang ba saw snem karta ulaklat no ha kate ki jengi kan ad Kipulit kilaya tu bau orival timung nong snong jong ka snong tapat harvest karbe anglong ulaklat no namar ka jimun saujur ka bau langat ha ka jengi kan ad hapreng ginong snong jong ka tapat bat ka West Jaintia Hills lapangap ha kapor ba ginong snong na lapangap kidang ngot ka ba ha ka tay ka jaka badon ka jengi kan ad kat kum ka jingong jong kipulit na baro artli ki district kia tu ba kadai ka jaka ba ki rep laslem ba Kajaka ba jia katay kajing jia kadai ka way na ginrew tali kijaka ba don kajing ikan at hasilan ter ka kaput Assam ban Meghalaya kabajrong praspa prabusaw kilometer hakabagi sorkar jom ki ar tali kijilla kitang yai peteng ban yakran hau benai leber ar hajar hu ar ki ar tali ki sorkar kilaya soya ka MOU ban penbek yai kajing ikan at hakajaka ka bahe labhun rew ponyo square kilometer kabakan thop ya ki henrew tali kijaka ba don jing ikan at Kadbasan ru tulipat kidang yai peteng ban don jinge kan at kajaka hakaba katay kajing jia kala jia kasngi palai kadai kaju kathain bat kamukro kasnong kabala judon jinge kan at hakaba hanreungut kibrew kilaya phakajing sha siat haki pulit Assam bat ki he katanat khlau hau benai nai wing ar hajar ar pu at kanai kadai kajaka khaput kabadon kajing ikni Kitrai snong lapangap ki jutroy ya ka kamrep kamreng khamtam ka kamrep ka ba jong ki hangtai nadu ki por ba manswa manta ka sngi ki pai ba ki lek ban ot yau ku ba jong ki hapo ka jing pahara jong ki pulit Assam bat Meghalaya kan ba ki dang ya ot ka ba kan sang ki pai bur na karbi anglong ki lawan ban pensange bat thombor ki bat kane gala penmi ya ka jing ya klumar hapleng ki nong snong bat katak lai lam sya ka jing Klat no jong uwe ubreu namar ka jing mensaw jor jong u amsom la don kanu ka jing pendon kombo syaba palat laki pulit jong ki ar liang mamla laong USP ka West Kasihil ujak pal sing dhanwa shushu hakawai par ka khubor kalethu baka regional committee na ka benta ka West Jaintia Hills district lapatha balai jingo ya ka snong lapangam hadin ka jing ikan ar ka bashir khai bha hapdeng kinong snong karbi bat penar ka balap long ya uwe ban klat no Hadin ka jing ilang kabala long hagas ni palay o sambut menteri rang ba ka jelaw ba Preston Song o bakmi ya katanat kampo iyang lapentip bala ba ula ai jingmot ya o sambut menteri rang ba umas nyaw bhalang dhar o ba dairu chairman jong ka regional committee na ka benta ka West Jaintia Hills ban pelong ya ka jing le jurip lang sya ka snong lapangap ban kerpat ya ki pai ba na baro ar liang ban pene ya ka status quo kamat ka basa teng las lemba ka ba klem patla ban penbek ya kajing ya kajaput habdeng ki ar teli ki jela ngiladon kajing ya kendu badu chairman jong ka regional committee iba asnyaw bhalang dhar ngala ai jingmut ya iba kan bha ba in yakran bat ki bor badai pe na kaliang Assam baladon kam tang balai syakatai ka jaka wala ka jingjurip lang na baro ar liang mamla na ka banta ban penbek ya kajing ya kan ar khaput kan salong shen tang ban le syata ban pelong ya ki breu ban sngathu balal kumno ban pene ya kani kamat status quo kalong ka bakongsan namar ka daw tunrai jong kani ka jingja kadai kamat put kini kila jia namar ba kani ka jaka kadai ka jaka jong ki jingya pher jingmon laong iba tin song haginong thok bor haba kali usembut menteri rang ba ula pentip ba ka jingjurip lang ka badai ban le da regional committee na baro ar teli ki jela Assam ban Meghalaya kala sa teng namar ka jing pengkre lapa jong ka Assam ya ka election lene ka pre-election preparation ka sorkar jela kalapan ya ka jingat relang jong ka Assam hanrei ka bas ngusi kalong ba kim syam lala ban penbiang ya ka por jongi kumta kini kide kimat ha ka bakut ngimla ban poi ha ka por ka babyang nangta hadu mata ka sngi ngim patla ban penlong ya ka jing jurip lang kumbala batha da ka jing penbena ula ben rap shishu Ubatun song mula pentikna baka sorkar ka angnot ban penbek ya gen rew tali ki benta ki barang sa jong ka jing ya pher jingmun ngilabu ya kan gemat kum kamat ka bakongsan namar ngis ngukhiai shisha ya kane baru menteri rang ba jongi ula dep ban ya kren baru CM ka Assam nginang ap ya ka jingmi na ka jing ya kren jongki ula ong hapa kedau ya ka benta ka ba ar jong ka jing ya kren khaput ka balalong hau banai jeleu